Nginya sedang no kajing mandi jing yo play. Balsha baginya seprangit pendemu kajing duai. Ublay bokpa jongi ubah bening. Ngi aingu ye me ku try be it ba me khot ye gi bangin kiu sini ye ga bagantang ga jang me. Hani ga no phai sngi joni ga sngi ga bakhrau ga sngi ga bakantang ga sngi ga bamalapan kerpang ru ku try be it. Bangin pep na kajing tray jing ta berkiwe kau ke beslo bagi kajing em ba bagin penlej ya kajing em gajongi hani kesngi kaban mani ya me ya ngu mo khot ngi bangin don kum ni kat ni kani ye ngu kentang kajang me tupun khuj yi to not iji mo jebot khat kajongi ku trai be bangin mani me ka mensim bat ka ba shisha tu ya lam tu mensim khuj ya ka por ru sang buai jongka ku khu ke benta borok bagin pendep Penko bor kena isi mentah bro dong mesti berkhut jang me ku trabi bagi ke bagi pendap ke long ningkong nam tahu pen khrau pen burom ya me ke jing mani ke jungi ke long bujiknya ke bagi ubi ke bagi usah tu di snai jang me bagai long jing khu bagai jing pechat bor yang ni iwe ke bias senglang namar ngipan ikini baro hakerteng ke bathiang tam ke jung trai bono pen ba jong yu Yesus Kristus amen. Ibn Subhai pi ki parul biij syakane kapor jong kajing mani jong ublay isukumen badan ngidan hapde jong ya I Reverend Dr. Arkanville syakri jong ublay ibas seng laban ngi khani je seng isukumen susngan sibun ya kadirangkat ke jong lembat ngi ibn Subhai ya ki bayeng basam ki kudem ki khon ki sieu ki men ki para ki persa ki jong ilit tunasan T-mark iba muntakasni idap sisnam na du boleh lakhot no I syak ni jathait ke jong ngidon hani ke jeseng ban pelat ba ya kakot ka ba khadue ka ba ila tho kumdang ibdang subha ya pi ki bayeng basam jong I baro bat ya basaus pa lai punyo bat hadien jogni jirwai ngasokot ya masa prang bor mau tho bin jalam hagabapuli jisu no aplang brot jonga lam yanga ngan but yame lauba perthei banya lingba ngam septieng badon mami lam sajaga plang bajerngam harut wadut khuj clear try nong aplang brot babahatam lem bat me nganom ngos ir kajerwai ka ba saus pa lai hunyo Jisu nong aplang brojonga lam yang angan bud yame lau ba perthei ban ya leng ba ngam shep tieng ba don ma me lam sha jaka plang ba jerngam harut wadul kut clear dry nong aplang brod babhatam lemban menganom Jisu nong aplang brojonga lam yang asyari jingtngen
Trai ngam chết tiếng ya kisuri sing thau runar bakurhu habak man ijong ningai huslai bajing tinggi Jisu nong ablang brojongan lama meyangan bu yongangam hap deng jing halang lemma me bantur ngam Raya lam yang ashalas no Shnong bain basyong ipa Kaying syong ne jong akan lo Junom lemban mihang Joshua bingin lệ lang shu ble ke jing duai ngan puli na ka tien ka bokho ka jong ble na ki lai tli ki benta ka badon ka ni ka tien ka jong u ta na ka bning kong na ka shiti ka jong apostol Petros ka lanong ka baning kong ka dokhat ka banyo bat ka bakhandai ka kumju na ka shiti Hebrew kalau nong ka bakhat lai ka dokhat ka banyo bat ka shiti ka jong apostol Timothy kalau nong ka baar ka dokhat kalau nong ka basau ka dokhat ka banyo ki tien ki bong kum ni hanrei ma phi long ka kanja balajian ka jinglong lendo ka bakanja siem ka jat benriu bakhuan upai lang badai jong uhi ba phindayo penpau ya ka jing bha ko tam jong uta ublokhot ya phi na ka jing dum syakata ka jing shai ka baphala jong u ka jing kerku ya ublai bat yu kupa uji sukres ubau trai jongi ubakat bakum ka jing isnai bakrau jong u ulapan kha arsian yangi syaka jing karmen ka baim da ka jing mi pat uji sukres na ka bayam syaka jing yo kenti ki bompuot bat ki bombet jingit bat ki bom sepno ya ka balari ha ka beneng khnang ya phi Hebrew khalai nyo tukan mau ya kita ki bela sensar halor jong phi ki bela kren ya phi ya ka kentien ublai da ka ba perkhat ru
ya ka bakut ka jing im jongki tu phin ya perthu bat ya ka jinget jongki u Yesus Kristus ulong uju menen menta bat syadu ki bom jukut Timothy nong masau dekat ke benyo ngalalile ya kata ke jingile babah ngala pendam ya ke jingpan ngalari ya ke jingai nadu menta yang ngalabu kata ke pangsngat jong kohok ya ka bau utrai uta unong bisyar bahok un ai hanga hakasngi bat om tang hanga hi henrei ha kita baro ru kibe kata ke jimi pau jong tu boleh un kerku ya kini kentien ki bingi ban pulian ka ktien ka jing sisa ka jong utrai jangan ya pai show boleh jing tuai au boleh bukpa jongi ubah beneng ublei ubadap ya ka beneng sejrong bad ya ka khendau ka jaga yu kcat ka jong melong ublei ubadap da ka jing bad ubakan rei ka jing isnai bad kumni ken ko trai bi da ka jing dap ka jing isnai ka jome bad ka jing ai ka jome niyo ken ko trai bi ya ka ne ka sngi ka ba memal ai hangi bad kum ki khun ki jome ken ko trai ngila ban kieu biang pat hakane ka no phai jong ka ne ka sngi hakane ka yeng ka bakentang ka jome ya ka bangin la ban ya penher ya ki jing roa ya ro ki jongi ya ki jing doai ki jongi ya ka bangin pulie ka ktien ka jome bat kham tam ya ka bangin yo snoru ya ka ktien ka jing sisa na ka ktien ka ba im bat ka badon bor ka jome ni songu ya me ablai ye ya ka bame melalui melasumar meladam melaker yangi ya ki jing ya lenti ki jongi ki bichadian baro tat hado kane klip mat ka bamenta ngiyo ban long kum ni kum bangi long ken ko trai ka dei ka jing dap biang ki jome ha ka jing em ka jongi ka baman la kasmi melawalam ya ki jong ki khun ki jome kat ne ken ko trai ki mensem ki bakoro ya ka bagi terang kan ko trai bi ban yo smo ya ka tien ka jome ki bang wahat ya ka khmat ka jome ngidon kan ko trai bi ya ka ne ka yeng ka bakentang ka jome ya ka bangin yo ban ya senglang ha ka kerteng ka em bat ka badon bor ka jome ablai bi o ngi sngongu ru kan ko trai bi ya ka bame melakor ku yang shikat dai bat kham tam ya ka jong ka balang ka jome kan ablai bi kom ni ngiyo nadu ki postor ki be ki jongi ki nong sharai jong ka balang ki dekhot jong ka komiti balang ki yo ban long kom ni ko ma ki long kan ko trai ka dai ka jing ker khu blai ki jome to nang don rengkat lem bat ki haki kam baro ka ba me melosyani aka terpeng ki jong ki kom ki nong yalam jong ka balang i duai ru kan ko trai bi ya bang ni postor rong ba jong i postor konbel pedeng jong ke jeng no jong kerta ke jong ken ko trai ngis ngau kemen ken ko kan rat bengin yu bi don pedeng kemet ke bakot ke bakia musyakriu jong me ken ko trai udon kam ya ke jong syaj bor ke jong me ken abelai ban yalap ya ke gospel ke jong me syakitu ki bempat pedeng bempat itu ya me ken ko trai bi ngi do duai sesien ya ke jong ka balang ke jong me mi sibun ki kam ki jong ka ken ko trai bi ki kam mission ki projek ki jong ka balang ken ko trai ongi da IT hakmat jong me ken ablai bi ya ka ba men long ukli jong ka kam ya ka ba men yo ban penyahat ken ko trai bi baki ke baro baka balang kan le ken ko trai om nak ka benta ka burom jongi ki breu hen rai bengin wan ra ya ka burom ka jong me ken ablai bi hasla jong ni ka trai men dong kam men kershan ya ki jong ki syakri ki jong me ki ban long sisa kita ki nong pentelun ya ke selon tem jong ka kam ke jong me ki don kam ya ke jong ben syaj bor ke jong men sem bakut yu jong me ken ko tra bi ki la ban trade ya kan ka kam
ตัดอันดามันวันบันชาวเนาะอย่างนี้กันราดบีนี่ด้วยรู้กันก็ตรายบีอยากเอาคมกันเอกสงีนี่กันเมาอีบัดมาเป็นโยรู้อย่างนี้กันเอกสงีก็จึงลังคุสงีคลาดเนาะจงอิตมันบสันอิบอีจงอิตมันบสันตุรสมากันราดมันลาวันชาวเนาะอีชลาดีชักจึงจัดหัดกันจงแม่กันก็ตรายilu jong syakriu jong makan kotrai men bau dang don asla jong kana ka perthai kan kotrai ulale shibun ki kam nak benta ka buram ka jong ma ho trai bi ko bangi yo ban pulian nak tien ka jong ma syakriu jong ma ula pendap kan kotrai bi ya kita ki barok ki bau kom unong syara ulale bat kham tam kan kotrai bi nak benta iladi ulong unong hikai unong aibut ken kutrai bi nak benta jong duai yakaba memenis nai men kerku ken kutrai bi yaka yeng kasam ka jong i ki para ki jong i ki persa ki jong i ki khon ki kti ki jong i rengkat bai kurim i jong i bat ki kseu ru kumju baki nang yo diang yaka jeng kerku belai ki jong ma baki nang la ban ya syaprang hasla jong kene ka perthai yaka ka bai kpa itu men besan ila pen i yaka lenti ka jing yat ke jong i bakini ki khon ki kseu ki persa ki jong i ken yai budien ken ko trai bi yaka ne ka lenti ka den chat ka bau kpa ulo hikai yaki u hikai ru yang i ken ko trai bi ai bangi ru ngin budien yaka den chat ka jong i ken ko trai komuno syarai jong ka balang ken ko trai ulai kai shibun ken ko trai bi om tang yangi wat hap leng ka komiti balang bangin nang la ban budien ken ko trai bi kham tham ban penyo ya kam men sim jong ko jing long riu ble kam men sim jong ko jing sngret ken ko trai pendap yangi do men sim bo ko u jong ken ko trai bangin yo diang ya ka ta ka jing start blai ke jong ken blai bi bangin nang la ban pentelun ya ka kham ke jong nakapor ban nakabor kan ko try bi ni do wai ru lo jong kabalang yaki tanat try kam ki ba pher kan ko try nadu ki jasang khanha ki jasang kanthai ki jasang samla hadu ka jasang bar kabalang hi baro ka we menang ye kerku menang ye pendap lo jong kabalang ni ki kam shibun kan ko try kadawa yang i kabalang ka bangin try dap ya ka kam ka jome try bi gidwai ru hakane ka por bakum ka yem bat ka balang kan sepelat ya kane ka kot ka bai temen besan terus mak ila tho men ba idang don hasla jong kane ka perthai ya ka jing bet penbiang la penbiang de ki khun ki bai yang ki ba sem ki jong i tu ai ba kane ka kot ru kan long ka jing ker khu na ka benta jong i ken ko try ban nak bentah ka yeng ru kumju kan long sisa ka jing ai bor yangi ya ka bangin ya ban puli ya ka kan long sisa ka kata ka syarak yangi ya ka bangin la ban petong kan ko trai bi hasla jong kan ka perthai ka badap da ki jing penchoi bat ki rongpong ki baharu kom ki bola ban wan pen thot ya ka jing ya lenti ki jongi ha ka be dei kat kum kamon ka jong ma namar katakin ko trangi don kam ya kejung besat bor kejung mesim buku ujong me ya ka bangin la ban petong kan ko trai rengkat da kejung yalam kejung mesim ujong me ba bangin yo ya kata katong ka ba mehi melakular hangi ka ba memeong haba hang ta habang ngadon piru pindon kum ta kan ko trai bi itu hikai yangi donang pensat bor yangi ya ka bangin lang la ban petong nakapor syakapor bangin yo ya kata kajing job hakabakut kajing em kajongi shimti kapor kabang sa jong kani kajing syakri ban ibu tiru i pastor ba i jongi pastor umi iban sa ai ya ka kubor na kaktien kajome u syakri u jome ru don kam ya ka dingu men semu jome kan kutra ya ka bon la ban pla ban kran ya kajing sisa kaktien kajome pen kubor ya u lo jong men semu jome giai ke barok ka bami nas sentur ka jong u
kan long ka de ka jingkren ka jong mekin ko trai bi e ki baro ka ban mi na i kan rong sisa kata ka jingbam ka ban tei men siem yangi ya ka bangin lang la ban ya pilgrim hasla jong ka ne ka perthai simti ka por ka bang sa jong ka ne ka jing syakri ka jong i me ni IT ban ni bu ti na du ka basdang hadu ka bawai ka jong ka haka kerteng ka jong trai bo nong penem jong i Jesus Christ ni pan ni ngo ban ni pidyang ni kini baro amen.